Aingo yo blai biang hagani ka janmi mangila ban wan biang kumni hapning juga jing kriat ban sha skor ya ke khubor jo blai haga jing shisha ban puri ya ki kitab juga jing thulupa ngin don kam kumba shibnai ai ban puli jeliu ban snothu ya ka wei pa ka wei ka subject ka khubor ka bo blai lo pen pauling ba kinoi thulpa ki jong o ke ai ka bangi kta Hagini kata yo kilong tangkat tu kat nemat. Dasi pinamla ban sngotu lut barok. Dikum ta ngai awer ya pi lada don deng jong pi pidang kwa shushu ban sngotu igini ke jingi tu lupa. Kidon gi nong sharai ke jongi hang ni ha jowai pila ban yakendu yaki ban ngadan hang te ha klik tersi ngakloi ban wanru ban yasam ban ai ke jikai ke ba pi kwa ban tip. Dasi ngila ban don sakawai pat ke seminar banginang ya puli kham jelio ya ki jing tolpa ka tien ke jong blai badam ta gitu ki ba page ling ba ka youtube ngakan tu ya phi ba pen khot yang i hau number ba nyila ban bu akan ke screen bat ba pen wat shishu ya ka jing shisha ngam kwa ba kan kut kumne ka jing puli ka jing tien jong blai hanrei pen duai ba pen tin ju kumbalong ki nong beria la da ka jing kren jong ni nong yalap ka long em kat kum ka tien ke jong blai Kamit ka bakadu jogani ka jing sengelap jikai nak jing thulupa jog jing kermen henrengangi scam bakanang penki shushu ka dono jongi banginang wat yu blai ngila em hakipor ki bakut jog history jog perthai kat kum ke jing thulupa kala de yang menta ban long ki kena school jong ki jing thulupa jog bible ba nginla ban yeng hakita ki por ki bakut Kenang ba kita kijing ya thu lupa ki ba an pendep kinam long ka daw jong ka jing pendu jing kermen yangi henre ban ai yangi ya ka jing slur bangin yale ya ka thma ka ba khadu tam ha ka history ringkat bat michael lambat ngi sho bangin ya puli ya ka di ka subject ka bangla ai kerteng ka ganhun basa ublai ngin ya pendam yi ki kli ah ka jing duai try such a scene kren hap deng jongi ngilong pat lang jong me pesle yang ada mensim bakut jong me bat buri yang a shledet jong kading pna ai bangin sngo tang ya kasur ka jong me ba men kta ya ka dokno jongi lada hakini ki khindiat sngi ka dokno jongi kampal yo sngo ya ka jing banjur jong ka kti ka jong me jong ka jing it ka jong me ya rap yangi hagini ka por ban sngo thu ba ka dei kapor bangin penlong ya karai na kam tau Jesus Christ bat bangin sngo thuru bagala de kapor yangi bangin mi no bat bangin syam daladi ya kata kekenhun ke basa jome to sngo yi kini ke jingker pat ni dwai ke teng jong Jesus Christ amen kadon ke jing thu khana ha ka bible na ginong kong kis em kolong ka balai ke khot ka ba khan riu hadu arfu fra kiladan arngut ki long kmi Kibla imha kahima Israel kahima basensyar dau sem obastat us Solomon kini ki armut kila kha yaki khanlong jongki kila kha ha ke ju ka por bat men mit kat ba kini ki armut kilong kemi ki thia rengkat ba kita ki khanlong jongki kawai ka kemi kabala thia hapdeng ka jing yo thia langai kalakum ban ye khlung jongka bat habaka kendit se ko bashiteng sunya ka syam khlung jongka uladat tha badulayap dikumta namar bakiasa haga ju ka kamra kata ka wei ka long kmi kala syamno yo khlung bayap jongka ka yo I bakadan ka wei pat ka marjan jongka rengkar bani khun jongka hasyadam jongka kala sei suki jai to khulung badang em bar ka bu no do khulung bayap jongka bar kala shim yo khun jongka ta ka brio bar kala kdup haladi anda haba kani ka brio kala ki men step bar ka mut man ai bun ya jo khun ka shem bo la yap rekat ba kadang pet ka shem bo de khun jongka bar kum da kala mi ka jinga ka jia habdeng jongki armut barka jingi ka jia jongki kala poi show sem Solomon dikumta ka wei ka brio kala ong uni di khun jonga
Kawai par kong mudi ukun jonga. Mudi ukun jonga. Kadi ka brio kala kni no nang ha ka pol bang nang tia men mit. Kala mi ka jing atai nia hapreng jongki bar ka jing tim hapreng jongki bar khadu usem Solomon ulaong. Walam ya ka wai lam. Walam ya ka wai lam bat ngin pia yau ni khunlong ha ki ar benta Shiliang aino ya ka ni ka wei ka brio bat shiliang aino ya ka ni ka wei pat ka brio. Lawan Syekri Jong Im rengkat ka white lam bat kat ba ukne rekti bat ban pia i dei khlong kata ka kmi kabala dap ta ka jing e ber ka jing snai klong kos em kan rat wat sha ba ka ni ka lanat kan wanjia ai no yunu khlong shaka ai ba kan sumar yuni khlong i jonga kata ka wi ber ka bri ko ong kam le le la dai pia hakaba khadu hi kam dan jing mentoi ngine yo mar shiliang de hangta usim ule itu beruang baka kmi ka ba shisha jung ini khlong kadai kene ka briu ka ba kloi ban kendo nakam talau jong khon ko ki parlok hagri ka janbiet na kwa ban yetu ye pi ba katkum ka gitab jing pan pau don ka briu ka ba shisha bar ka briu ka ba bakla bat baro ar ki kam bakilong ki ba shisha handai la rangi kwa ban tip kanu na kini kalong ka ba shisha don kam bangin say ya ka white lam haka bible ni syam baka white lam hi kat kum hebru sau khat ar ka yeng ya ka tin ka jong oblay ni rang kam ban say ya ka white lam hapreng jong ki ba bon ki jat nyam ki ba pher ki ba kam bangilong ki ba shisha ni rang kam ban say da ka white lam alyang sati ka blang ka tin ka ba em ka jong oblay ban ngin le ekata hagni ka jan met kadon ka jing ong ban tip ya ka jing shisha phim let chaka balang ngan ong byang sen ban tip ya ka jing shisha phim let chaka balang henry fi let chaka jing shisha ban tip ya ka balang henong amen nim let ban rong na ka wei ka balang chaka wei ka balang ban tip ka ai ka jing shisha henry ngin let chaka jing shisha ka balang ka white lam ka tien joblai ban tip ka no na kini ka long ka brio ka ba shisha lari ka balang ka ba shisha lada Solomon ula le ya kata ngiran ka ban le ya kata mentaru haka perthai kat hadu usam ajar arpusau kat kum ka jingken bat wat punya kiran hadu sau pausan hajar ki jat nyam kristan ngam ong ya ki we ki jat nyam kristan sau pausan hajar naki bat baro nakini ki kam bengilong ki ba shisha ong dan ka weiru ka bayang hakan nong rem bat ong ba pensioning yang hang ni bat yalap ni dei ka balang ka babakla baro naki kikam bakilong ka ba shisha don gibriu ki ba ong compare lari don hakanu kanu ka jat niam nani kanu ka balang ka juhi kanilami sya ka juhi ka station ngasat ong yaki lada pilet sya yo hasilong kidon kisumo ki ba stem baro hang tu hatu pila ban ong namar tang ba kidai kisumo kidai kiju pila ban syong bat kanilam bet ya pi hakasinong jong pi ni hak ban keli lada kani ka sumo kan det ne em shanong ston sha shilong lani sha jawai tang namar baki dan ya ka kerteng sumo tang namar baki di kali ke bayang hang tu kamut babaro naki kide kiju haka ju kurkam nyimla ban penkutnya bakanu kanuru kalong kaju om namar ba ong manga hene ka bible ka ong ba kat kum ke kitab jik pen pau don ar Kibreu, lani kabreu. Wei kabreu jo ke kitab jing pen pau khat ar, bar ka wei pat kabreu jo ke kitab jing pen pau khat nyau. Ya ka bangin takta khendiat ru menta kamit. Ha ke kitab jing pen pau khat ar i wei, uyonis ong ngaleo i ya kadak bakrau habneng kabreu, bar ka ni kabreu ka kup ya kasmi, bar ka ni kabreu ka yeng ki kjat ha ubnai, bar ka don yo pas nyat ki klor ka arti ki klor ha kli jongka
bat kani ka priu kala pun khun bat kala ka angjam ban kha khun bat kala pangshitam ban kha khun kani ka priu kam de ka priu kum u khun ban riu la ni kum ka khun ban riu kani ka priu ka de tang ka parshi namar om dan priu bala ban yeng ha ubnai bat ban kup ya ka sngi namar ka sngi kalong ka ba kraw hadu kata-kata baru benai du ulong ba kraw hadu kata-kata kani hi ka de ka parshi laringi pai che ka bible ka e ka briu ar koren khatwei ar upol uong ka bo pe che ka balang ber ki prabangai ha koren uong nga iskun ya phi da ka jing snow skun baru blai bar ngalap pen ya tek tin ya phi kum ka soti bat how Jesus Christ kata kamut ngalap pen ya tek tin ya phi balong ka tengah ka jong Jesus Christ ya no Ukraine ya ka balang Kristan ha ka kitab Jeremiah riu ar blai uong ba lapan stream ya ka jaj ben riu Israel kum ka tengah ka jong Jesus Christ kum ka tengah ka jong blai te ha bangi kran simang ka briu ha ka Bible kam tau ya ka briu ka tau ya ka balang ka tau ya kata ka kenhon ka banget ber ka babut ber ka ba i ya Jesus Christ Efesan arpusan ka ong bakumba utengah uit yala ka jong ka tengah u Chris u et ru yala ka jong ka balang ha ka kitab jing ban pau ka waina ka dur ka ba u Jesus Christ u kwa bakin itho le ne khat yo ka dei unong leit kurim ba unong leit kurim un sawan se ka ne ka perthai ban wan shau yala ka jong ka nong leit kurim le ne ka tengah ka jong u ka balang ka jong te u Jesus Christ udon ya ka balang ka jong u soitan ru udon ya ka balang ka jong u bar ka balang ka jong u Jesus Christ kat kum ka kitab jing ban pau kalong ka ba khut ha ki jan kup bali ngile kran ba men ba ka balang Kristan ka sedang ha ki arta juga spasnam ka baningkong kalong ka ba khut ka ba Shirham bala pen stream ya ka kum ka balang Ephesus ka ba dap da ka jing it yo blai handai kat ban kut ka spasnam ka baningkong kala dukno ya ka jing it ka baningkong kani ka balang ka jong ublay ka don ya ka jinglong khut ka jinglong sngur ka jong ka bat ublay u it ya ka baru ai la ka jong ka jingem na kam ta jong ka bat hang ni syam ru bakani ka balang la ne ka ni ka briu kala ya tek tien baru Jesus Christ ban long ka tengah ka jong Jesus Christ habangi pet ya ka ni ka briu kata kamut ka ni ka balang ka baya sok lang bat u Jesus Christ u Chris ulang u klik jongka ulang u tengah jongka bat ulang kenrat jongka habangi pai ha kitab Isaiah sau iwe kadon ke jinga tu lupa hang ni don nyangut ki kan thai bat kini ki kan thai kilaya bat ya wei urang ba ke jinga tu lupa jong blai ha kata ka sngi kini ong ngin bam la ka bam hi ngin kup la ki jong ki jan tang ba an khot yang ni da ka kerteng jong me ki ka jinga thulpa jong ka Bible ka dei ye ki sngi jong ni menta ha ba nyau teli la ne nyawut ki kan thai ka ba mut nyau teli ki jat nyam ka ba yang ru ye ki spa teli ki jat nyam ha ki sngi ki ba khadu ha bangi kran sipang baki kwa ban bam hi ya ka jing bam kup hi ya ka jan kup ka jing bam la ngi kran ha ka jing hi kai ba ka jam sim ka jing bam la nu fu u yang ya ka tien jo blai kini ki ong kini ki balang ha ki sngi ki ba khadu ki balang ki ba pher kini ki ong bangi kwa ban batai hi ya ka tien ka jo blai ha ka jing sno thu jongi nang ta ki ong i kwa ban kup la ki jong ki jan kini habingi kran chbang ka jan kup ka yang ya ka jinglong kini ki don la ka jong ka jinglong kim don ya ka jinglong jong Jesus Christ henry ki kwa pat ban shim ya ka kerteng u Jesus da ki hajar ki jatnyam Kristan hang ka perthai ki kwa ban batai hi ya ka jing sgo tho jong ki ya ka Bible ka tien jo blai ki kwa ban don la ka jong ka jinglong henry ki kwa ban shim tang ya ka kerteng ka jong Jesus Pio ihang ni ke jinga per kat ba ka balang jo ka kitab jipan pau khat ar ka shim ya ka tien ka jo blai bar ka batai kat kum ka jing hikai ka jo blai
ka kup ru ya ka jinglong jong Jesus Christ bar ka don ru ya ka kerteng ka jong Jesus Christ ji ban pau khat nyau san ka don ka briu ka bangilai kren menem sngi bar kata ka briu ka system la ka balang ka bakla ka ba khot ya la de ka bablan ka ba kraw ka kmi jong kita ki nuti te baro na kini kisngot nat ban shim ya ka kerteng ka jong jisu henrei ban batai ya ka tin jo blai kat kum ka jing skot obreo kat kum ka mon jong ki hi bat ban kupru ya ka jinglong jong ki te kum da ka ni ka system bar ki khun jong ka kaya sok lang bat ka kam san hima sima ka bible ko ang hagi kitab jing pen pau khat ar ka baning kong ba ka ni ka breu ka bali ka ba kup ya ki jan linen ka ni ka breu ka kup ya ka sngi habngi kran spang ka sngi ka ai jing shai dinem baru Jesus Christ haga gospel yones prakarar ongalong ka jing shai juga pertai utaba yaj hanga unum yaj ha ka badum henry uyaj ha ka jing shai te kani ka breu la ni kani ka palang ka kup ya ka jing shai ka jong Jesus Christ te kani ka breu ka kup ya ka jing long ka jong Jesus Christ ya ka jing shai ka jong Jesus Christ but kani ka breu ka yeng ha ubnai ngite bo ubnai don jing shai na le uyo ka jing shai na ka sngi kani ka breu habangi kranspang ka bayeng ki kijat ha ubnai ka jing mut jong ubnai ka thau ya ka testament ka barim ha ka gospel yon san life khandai uji suang phiyit bhai ka jing tho ha ka por jong Jesus Christ ka jing tho ha ba kranspang yit ya ka jing tho ka thau bet ya ka testament ka barim baru ang bakata ka testament ka barim kaya flash pang jonga te kani ka de ka balang ka ba emerge na ka testament ka barim sa ka testament ka batamai ka de ka balang ka bala yeng nong rem ha ka tien ka jong ublai ha ka ba uji Jesus Christ ulong maka ujing shai jongka nang ta ka don khat ar ki klur ha ka pasnya kri jongka ka jing batai hak ba dei begini ki khat ar ki klor ka thau ye ki khat ar jat ki Israel jong ka testament ka barem hak ba ye ka ni ka balang la seng nong rim ya ka na ka testament ka barem jong ki khat ar jat ki Israel kar ba ki khat ar ngut ki apostol jong ka testament ka ba thamai ki ban ya lam ya ka balang ka jong Jesus ya ka ba ule ino hadin ka jingyap bar ka jimi pat no ka jong o ti baro ka jinglong jong kani ka balang ka don ya ka ju hi commission kumba ka long ha ka testament ka barim but ha ka testament ka batmai ka ju ka gospel ha ka testament ka barim but ha ka testament ka batmai nangta ha ka kitab jing pen pau khat ar lai ka ong ngalayo I ya ka we pat ka dak khla habneng bau don u yak jakor basau u badon nyau ki kli bat chipo ki reng kan mau ngi puli mane ka ne chipo tali ki kli bat nyau ki reng but ka Bible ko ong utau yak jakor ula yeng hakmat jong kata ka briu la ni ka balang ka ban sakha kun khnang ba anda kala kha un yo ban bamdu ya dei khnlong jongka ka balang jong ka testament ka barim ka dei ka balang Israel ka bo blei ula jit bat kata ka balang kala yo ban sakhi bat khmi ya ka jing wan long briu jong Jesus Christ utau khnlong ubala kula leng ba ka thai soti ka balong ka Mary bat utau yak jakor ulat mu ban penyap yo tau khenlong bat habangi krens pang uyak jakor ha ka Bible kat kum ka kitab jing pen pau ka nong ka ba arpo ar ka thau yo soitan yo ksoi hrenga kwa bangin snotho hangni khendiat usaitan habo wan ban yale juwan kum usaitan juwan ha ka dur jong angel bo ulong henre wan lingba ki tiar ki agent ke jo haba ka kubor kalawan chu adam bar ke em ba usaitan unwan bar yale yaki ka jing maham la pen kloi shi ka perthai ba ubreu unam hap u adam bar ke em kila khmi lemti ba anda wan usaitan ngin yang yale persha yaki jing persha ju henre ha ka jing bom poi perkhat joki usaitan uwan ha ka dur jong no jong sen dinam uwan ha ka dur jong sen bat ukren bat ula pensyoi bat kila hap ling ba ka history usaitan upanan kam ya no lani ya ka no ka sarkar ha ka ban pentre kam ya ki but ke jo
ban ya let ma ya ki breu ke jong oblai te haba ong muyak cokor ula be yau tau khunlung haga por balakha yau Jesus Christ haga ka perthai ula rung lingba ki nong sensyar berken maha kata kapor manu badi nong sensyar joga rom u Herod haba kirustat na mingi kilawan berkeli thoba lakha Yosem jagi jiu u Herod sngopa kwa banalong jo u andon sa way u nong sensyar ha Israel ha Judea kumta ula rai ban penyap yu khanlong ban haba kim sim lawan phai ban ya thu yu ula penjari da ka hukum kan mau hagi kitab jing pen pau khat nyu an ngi syam ba uju umrat khlau uba let ban yele thama ya kata ka balang jo ka kitab jing pen pau khat ar udai uju umrat khlau uba kata ka nuti ka syong badan nyotli kireng bespotli kireng ban nyotli ki kli udai uju ka ju ka system Matias ar we khat pra haba ka hukum kalami ban penyap ya ki khunlung sengrang Mary ba Joseph ha ka jingalam ka jong blai la yalam yu khunlung Jesus Christ she Egypt ban yo ka Zakari Shipoa la penankam ya ka sarkar Roman joki kaisar ban penyap yu Jesus Christ henry soitan ularem anda bu Jesus Christ ulah he ulah sedang ban penshoy ulai sen lai wat ulah persyang ban riam yu Jesus Christ bon kelon Hari Jesus ula job yo soitan kumbala job yu hang ti habneng hakatma persya yo yak jakor. Bat kum ta ula wan bat ula penshoy ru yo Jesus Christ haki jing tenju ula besut haka donut jong Judas. Ban penshoy ban dino yo Jesus Christ. Haka jing sya ula wan ban besut ru limbo pat ba ban perta sada pla yo Jesus Christ. Upenan kam ling ba jong no re jong no man yelek thma yo Jesus Christ ba ka kunhun ke jong o ka Bible ke thu yangi ha ke kitab jipen pau khat arsan te utau khulung la rong no artet chublai bo la don sha ka khat chublai ka e ka bo perkhat kum ka jing job ha ka jing penyap yo Jesus ka dipna ka ka jing ram yo syaitan u khulung Jesus don shu ka perthai la kiu shabneng bandon bad ublai ha ka kitab jipen pau khat ar khat lai ka le thu yangi bo ta u yak jakor ya gaba ule I bala shop asut shaka khandau menta ula phai ka target jong o na u khnlong Jesus Christ na u Jesus ula phai no shaka ta ka briu but ula be ben yaka ka Bible ke thu engi kat kum ka kitab jipan pau khat an riu ba kata ka briu kata ka balang kala sedang ban phet yap shari khlau kanusnam siajar arspa riu pau sngi habagi kran spang ka siajar aspa an riu pau sngi ka Bible ke thu yangi ha ka kitab Daniel nyo apusan ba ka don biang sagawai ka jing batai spang ka ni ka por balaong kat kum Daniel nyo apusan ba un mi uwei bar un yele persya iki riu khu jong blai ban penkala iki hukum bar ka por bar an ai ka por yu kat no por ka hang ni ka por ki por ba chiteng por ka por kumut shisnam ki por asnam chiteng por kumut chiteng snam haka calendar jong ki jiu ka shisnam ka dan laispa an riu pau sngi la la ken shisnam asnam bat chiteng snam kami siajar aspa an riu pau sngi te ka siajar aspa an riu pau sngi ka ka por bala ai ya kata ka system ka ba kata ka briu ka syam halal uta umrat bat uni ula yeng yale persya ya ka briu jo ka kitab jing pan pau kanong ka ba khat a Henry kani ka siajar aspa an riu pau sngi kam dei siajar aspa an riu pau sngi namar ha ka ji thu rupa jo ka Bible kar kum Ezekiel sau henriu bat jing ken khat sau lai pu sau ka shisngi kalong shisnam bat kat kum Daniel kalong ka bahinyau kani ka bor kalayo ban sensyar ban le don bor ban pinchitam ben ya ki kristan bat ban pinkalai ka tien ka jong blai ka dei na du snam sanspa lai pu pra hadin ukris bat ka kut haus nam khan nyospa khandai pu pra haus nam sanspa lai pu pra hadin ukris kani ka bor kalayo ya ka jing ithu na ka sarkar jong ki kaisar upatcha Justinian bat la yeng ban sensyar ya ka perthai da ka bay khle ya ka bornyam bat bor perthai henry kala kalonna usnam khan nyospa khnai pu pra hadin ukris haba u Napoleon na France ula let ringkat ba ka kanhon ka jo
But kem, but ring rau, yo no sensyar, jong kani ka system. Nadu usam sans pa lai pupra, usam kat news pa knai pupra hadino Chris, kaladan ka jing pistam ben ka ba crowd, latang ye ki Kristan, hauding lakum batbe dong musa hagapor min miet. Ka jing pistam da ka ba krai kli ye ki, ka jing pistam da ka ba pen bam ye ki hakim rat, bat kum ta ter. Nadu usam sans pa lai pupra, usam kat news pa knai pupra, hadino Chris, palat san po million ki rikoi ki lasha penyap. Ka jingyap jo ki martir ka snam ka tuj William Tende la thang im hauding na mar open kala ya ka tin jo blai ba ki pat ba ki la ban sngo tho dei hagri ka por bo tertalian huang ba ka snam jo ki martir ka long sembai jo ka gospel kat dang penjur usaitan ya ka jing pinstam ben kat ta dang roi ki Kristan kat ta dang roi ki briu ki ba ik ban ki ba kloi ban yap nam ta ka tin ban ka kerteng ki jong Jesus Christ. Ban kani kadi ban penhem ya ka dok nut janga ba pi hang ni ka janmit ba ngin yang na kam dau Jesus Christ wala da ngi hak ban ya ding ba ki ding ba me ding jo ki jing tenju syaitan balai kini ki briu ki kloi ban ai la ka jong ka jing em nam dau Jesus Christ balai ka balang haki arta ba dum ka kloi ban let ding ba ka jing dum jo ka jing yap na kam dau Jesus Christ ka dau ka long ba kini ken kila yo yo Jesus Christ Bola play ya ka snam jong u nakam ta jong ki. Kila job ken maki ya u na ka snam jo khon lang brot. Bat kum ta kim shim la ik ya la ka jong ka jing em jong ki jen hadu ka jing yap. O ngada kwa ban penlong ya ka bukum ka ta ka rai. Ha ka jing em jong a banganam i chu ya la de. Anam i chu ya ka long jing ka jong a. Ngan i yo Jesus Christ bat ngan kendu hadu ka jing yap. Hatu kata kalau kerai jom pi hagri kemit, bapin klet no eki baro kan datang bapi baru Jisu palat ya kata dan ngakamon yo Jisu banyaspa pada keburam pada kepertai thala. Ke Bible ke tu yang i bau syaitan ulai ale ya kan ke brio. Henry hadin balakut kasyajar aspa Andrew Bosnam la penjen surno ya kejing penshitom ben. La ailat biang mentaba ki Kristan kin yo lai lut hadien joka reformation kaladan kapor joka jingsuk usaitan yo i bakani kalat trekam jo ban pensitam kam yalam sya ke jingjop yo i pen ban ke jingroi joka gospel ti kum ta ban trekam no da wei u ai ke jingsuk u ai ke jing lai lut open bon kam ya ki da kani ba da katai ba kim skodan kam shu yo blai ha ke jing em ke joki Henry ka Bible ke tu yang i ba deng jo kata ka jing pensitam ben kidan ki priu ki jong blai ki bayai ne jing pen pau khat ar khat nyau yak jakor los ngobitar lep ya ka priu ka balait no panyele thma bat ki basa da usambai jong ka menta ula phai sa chi ibn tai basa ne kita ki basa pensitam ben mano kita ka Bible kong kita ki basa ka kenhon basa jong Jesus Christ kere ki basumari ka hukum bar ki babat ya ka jingpla ka jong o kat kum jing pen pau khat ar rio hakapor jo ka jing pichtom ben ka balang ka jong play kala pet ri hakani kapor u play udon ye ki brio ki jong o ki bom shimla len ye ka kerteng jo o bat hakani kapor jo ka badum ka Bible ka thu ba ka don ka chaka ka bo play ula kre na kam ta jong ki ka khubor ka babhan nam ta jong pi Ublay unum ino ya pi ha ke jing tenjar jo pi amen Ublay unum ino ya pi ha ke jing penstom ben ya pi udon rengkat bat pi kumba unong ap lang brot uong ngandon rengkat bat pi ha ke tem ke serngiu ke jing yap kata ke jing kular ke jong ublay baki por jo ke jing tenju kem de ki por bangin yat marway Daniel khat ar iwe ka ong kum no anda habakan don bien ke por jo ke jing penstom ben ke bom chu chia khot ha ke history Michael unwan but unya le dalam ta jong do nan ta ki briu ki jong o ngim dan kam ban shepti ti kum ta haus dan hadin usnam kan nyaus pa prav kandai hadin ukres kalami ka kenhon ka basa bat menta le thu ya ka da ka kerteng ha kita ki arta ki badum imat kum ba kam dan kerteng shu ka di ka kenhon ka basa chau blai Henry hadin ka khat nyaus pa prav kandai kalami ka kenhon balai thu no ya ka da ka kerteng ka movement kabai ra ya ka mission ke jong Jesus Christ na ka testament ka bariam sya ka testament ka bathmai tat hadu ka jingwan asin ke jong Jesus Christ
Jiban pau ka akan yo usaitan ulalek penyelek kita kibasa sembai jongka kibasumar ke hukum jong blai. Ke Bible ke itu yang ini kan hukum ke kitab jiban pau kat lai sau bakata ke sistem kabala kelana husnam kat nyaus ba kanai perhadian Kris kan yo bor yang sasisin kan yo yang ya ke jingpen kia la keren ya kata ha ke kitab jingpen pau kat lai sau bat kan ni ke sistem kan sanang kiu ha ke bor jongka ha ke jingkrau jongka baka perthai baro ka wei kinong sanchar baro jongka perthai kin IT biang ya ke bor jongki haka ya ke bor sain hima ha ke ni ke sistem ka bakin zaman sem na kwa ban pen kan mau ya pi kendiat ya ke ai ka bla jiayo Elijah la pi pai Jacob san khat nyo nong kong kis em khat khandai ar ka Jezebel ka tengah jong im Ahab ka Jezebel ka dei ka nong yalam jong ka kinhun yam jong blai bal jong kinu tulpa jong blai babakla bat kani ka briu kalaya solang bat ukli jong ka hima ban le ayu ya tu yang ban pencitam ben ye ki briu ki jong blai ban yele thmai kita ke basumar ki hukum joblai ban hagani ka por kala berngam yo Elijah u hab ban pet bar kala don ka jing pet ke jong Elijah sheri khlau kala don kan nem sneo lais nem shiteng ka ba yasrim kendiat bar ka ka bala kren hau Daniel kana menyo arpusan lais nem shiteng ka jing jia bar ka jia syam jong Elijah ka parchi ya ka ban sa jia ha ka history Haringa kwa punya tu ya pi baling ba ka history usaitan ula jupanan kam ya ka breu ban penshoy ya ki nong sensyar ban yelet ma ya ki breu jong blai hang ni ha ka testament ka bariam nyo iya ka Jezebel ba ka penan kam ka nong yalam nyam ka penan kam yo kli jong ka ri ban penshitam ya ki breu jong blai nang tangi syam ya ka Atalia ru kumju ka khun jo ka Jezebel ka penshitam ban penyap ya utit sembai jong David ban penduk jat yaki bat hadu bagatai ya ka durblay jong blay ba ka penan kam yo tengah jong ka ban yelek persyak nang ta ha ka por jong Johannes no pen baptis ka de ka kentai ka ba penan kam ya no yo nong sensyar ban penyap yo Johannes no pen baptis ka Herodias ka penshoy yo Herod ban le kom no ban penyap yu brio jong blai ban hagis ngi ke bakaduru kadai ka brio ka bayang ya ka brio ka balang ba ka jamsim ban penun kam ya kai ya kinong sensyar ya ka bor san hima sima ban pensitam ben ya ki brio jong blai kumbadan baong history repeated itself ka history ka buat yang ka ka belajia ha ka menor jimen pau khat sau nyau kani ka balang ka kenhun ka bariet kadon ya ka kubor kilai angel kaya lap siya ka perthai day na makata ka daw usaitan usngobitari ka kong syepting ya ublay na balawan ka por jong ka jing bishar jing men pau kat kanai sipau ka weni ki jing long jong ka ni ka kenhun ka basa kadon ya ka jing plau jisu ka balong mensim jong ka jing atu lupa jing men pau kat saun rio ringkat mensim jong ka jing atu lupa ringkat bar ka jing sumar jukai ki hukum joblay kani ka priu ka benna siya ka perthai ya ka gospel ka babam jukut uji suang ka perthai ka nampat wai lam dai lai lap ya ka gospel kaya ka gospel jong ki lai ki angel laringi ong hatu ka perthai kam percim ya sngau ka gospel kila ya sngau ya ka gospel ho dang don ki papa jo sngau watang shisin ya ka kerteng ka jong jisu hade ka gospel ka badai ban ya lap ha ka perthai shwa bo jisun wan ka ka kubor ki lai angel ka baning kong jiban pau khasau nyo ko ong lawan ka por jong ka jing bishar ngia kran ba ka jing bishar kala sang ya ka kitab la plit nang tangi syam ba ka ni ka kenhon ka lap da ka baong shifting yo blay ka ai ka jing shifting yo blay in syamru ha ka kitab Ecclesiastes khat ar khat lai shifting yo blay bat sumar ya ki hukum ka jo kani ka dei ka ba sumar ba ka dei ka ba yalap ya ki hukum jo blay nang tangi syamru baka ni ka kenhun ka yalap bagi deban manidam yo bala thau ya ka bneng ya ka khandau ya ka duriau bat ki pukri om kani ka khat ha ka ting shisha ka khat yang ni syak away ka hukum ka ba ka bible ka ong ken mau la da pi pek bai ki ken tien hang ni pin syam ya ka ni ikini ki ken tien ha ka way ne ki hukum bala ai
ling ba Moses ki kun Israel ki shipa hukum berkata kalong Exodus arpo prakat way kan mau ya kasngi sabaton kasngi ka manyaw nang ta pinsiam ka ong na bakin reus ngi utrai ulat hau ya ka beneng ka kendau ya ka duriau bat ya ki pukri baro Ezekiel arpo riu kani ka kanhon ka yalap da ka ba ong ki ling do jong ka ki lele bor ka hukum jong blai ki laburi ya ki khmat jong ki breu jong blai na ki sabaton ki jonga nang tagani ka kanhun karkum ka kitab jingbat pau khat sau pra ka perta ya ka khubor u angal baal la kelon ka Babylon ka nong ba ka ba kraw ka ai kata ka Babylon ngilai kran menem sngi ka dai ka Babylon ka tha ka kmi jo kinuti ka ba hikai ya ka jikai ka jo breu ka dai ka ba yele persha ya ka jikai ka jo blai nang ta ka ba dairu ka system ka ba kulmar kani ka kanhun kam shapting ban ong baka Babylon kala kelon ban kedau ya kijing le jongka ki belum mar persya ya kijing kai ka tien ke jong blai jing ban pau khat sau khnai shipau kani ka kanhon ka yalap la unu mani dam yu to mra klau bat ya ka dur jong o un priang ya ka jimitar lep jong blai kani ka kanhon ka yalap badan ka dak jong mra klau bat kani ka kanhon ka yalap badan ka dak jong blai kai thu ka ai ka dak jong blai jing ban pau ar lai ka ong wat pen snew ya ka khendau ya ka duriau lem dangi nyo ban shon haki shalang mat jong blai ya ka ai ya ka dak ka jong blai ka ai ka dak jong blai kad kum Exodus life we khat lai Ezekiel arpo ngisiam baka tien jong blai ka om shi sen om tang a sen kong hadu lai sen baka dak jong blai ka de ai ong ban nga bro khot ka de ai ka sabaton sumar khut ya ka sabaton ban long ka dak hab deng jonga bat phi haba ka perthai ki shapting ya ka dak omra klau kani ka kanhon ko ong phim dan kam ban shapting ya ka dak omra klau namar ka dan ka dak joblai kani ka kanhon ko ong wat shapting ya ka balang ka bakla namar dan ka balang ka shisha kani ka balang ko ong wat shapting ya ka lenti jong upaman namar ka dan ka lenti ka jong Jesus Christ kani ka kanhon ka baret Ujisu ang yang kena kenhon hapdeng jong kata ka jing berngam jong yak cakor berkata ka system bar yele thma ya ka shoba ujisu Christ unwan Lukas khat alai pu ar huang tu wat nam shapting ko kenhon ka baret wat nam shapting ko kenhon ka baret ngala don rengkat bat phi nadu ka basdang bat ngan don rengkat bat phi hadu ka bakut ukpa jong phi sngob hae ban ai ya kata ka hima happy ngan penkut di kini kekentien ki bau Jesus Christ hi upen pau yalade menba u Yohanes udon hapatmos marway ngan penken mau biang ya ka ai ka bangla kran ha ka met ka beningkong bau Yohanes ula kloy ban lek ban long u martir nam tau Jesus Christ ula kloy ru ban cha pen rekang par sha patmos na ka dau ba u it e u Jesus Christ na ka dau ba u yalap ya ka gospel Bat hang ni kat udon marway hapdeng jo ke jingten jo ka tien kawan biang tuat nam siap ting ko Yohanes kumba ka kubor ka wan na ujisu sha ka kanhon ka basa ka kanhon ka barit hakisngi ke bakhadu shiba ujis pres unwan uang biang tuat siap ting ngalong manga ubaningkong ba bakhadu ba em ublay ubakhot yapi udai ublay uba em Une ublay alam ya kadika balang lingba ke jingten ju bar ke jingten jat shamle ino ya ka ladum ino yu Yohanes ladum ino ya kita ki briu ki yap kum ki martir ha ke arta ki badum unam ino ru ya phi ha ki sngi jonga ba jong phi kani ken kadika kenhon ka basa ka ba mi hadinus nam khat news pa prapu kendai kum kata ka official movement baka perthai ka yo i ya ka baka yalap ya ka kubor kilai angel daka jing slor klam jing shapting wala daka long ka kanhon ga baret nama ublay upanan kam yaka bat Jesus Christ ukhat hagde ka met ya phi bat yanga bandan banta bat kani ka kanhon ka basa ka jong Jesus Christ tung ya duai ni aingo emet try hagde ka jan met ni aro e ka kerteng ga jong me nama ga jing i ka ba kraw jong me ni yang try hagde ka por Rengkat per kita ki baladap ban penong ya karai haswa jongi. Bangin yaisa pa kekenhun ke basa ke jome. Balada kita kijing at pelung ki long ki bakraw. Bat ki jing tenju ki long ki bajur kat hadu mangin nam la ban sya.
Hendai dekat jingkermen ngipek cu Jisu baliyap hagading pernah. Bela ai la kejong kejing em berbela play la kejong senam. Bansat ingin nak pop jongi baro. Dak kejing ai jom itu ya rap ingin try bangin lak ban buat ya me. Dak bagi kendu ila kejong kejing em. Tat hadu kejing yap. Try ngi kwa banyo ino shen bamun pau kilo jong ka beneng. Tu kerku ya kitu ki balak banyo sngau. Ya kan ke kubor hang ke miet paling bag jeung ke tayo. Banginong ke try kani ke bami penpau hanga. Ya rap yanga. Bat ya lam yanga. Na kwa ban but ya me. La da giwe ken kentat en rengangan but ya me. Tu ai ba kani kan long karai jongi mentah. Ke jirwai juga anthem jongi hasilenter juga jing em jongi tarubau Jisu Kristus unwan. Kerku yang ini bat ingi barok lang agak dikapor. Tu ai bagi jing ai ke jing Jesus Christ ke jing ke jing blay kupa ke jing slok ke jing persyat bo jing mun semokoi. Kini lai we ke jing long blay ke no rengkat lembat ni. Nadok mentah syuduk ki bom jukut ro. Amen.